And first of all, nga kwah ban ai khublei ïa ki paralok parajor kiba peit ïa ka live stream jong nga. Sei kat tipong. Te kumno phi long paralok mynta ka sngi? Mynta ka miet mut ong la miet. Te phi ïa khlaiñ, phi ïa shait ne phi la ïa thiah ne mo? Te ha kane ka por sa shisien paralok nga la slem jio wan live, te ha kane ka por nga wan ban ïathuh khana bad psia shuwa ban thiah. Kwah ban ïa syllok mo, kumno phi ïa long, phi ïa shait, phi ïa khlaiñ, phi ïa biang ne em. Te mano ba wan phi lah ban comment sa shi paralok. La dep bam, la dep dih. Kumno phi ïa long paralok parajor? Sngewtynnat, sngewtynnat la wan ïa i paralok. Kumto kan. Ïa wan, ïa like thar thar. Ïa tu khana mo. Paralok parajor. Te ïa dep bam paralok. Mano ine? Pathia se bro. Em bro, mut thiah noh sa shiphang. Nga shu thiah kumto 11 tam, 12 baje. Te nga pyrkhat, shu ïa leh live noh shiphang arphang, ïa khyndew bad ki paralok parajor. Mo sngewtynnat mo teng teng ïa ban ïathuh khana. Hapoh social media time pass shuwa ban thiah. Dera. Te la dep bam hoi, nga la dep bam. Mynta sngi ïoh bam jynta bang. Shet hi. Te phi la dep bam paralok. Ha? Batista Sting. Phi la dep bam. Bam bha. Mynta ka sngi ïoh bam chicken pork. Phi shi ong to. Oh, chili pork, chili pork, chicken pork nga leh na. Te nga kren kulmar la chicken pork na. Chili pork mo, kynmaw itu chicken pork la. Chicken pork dei jingpang dei, ym dei jynta em. Ba ong ba kynmaw ba nga shet chili pork. Kum ong ban chicken pork la. Te Batista, shi pisa kumto sha? Shi pisa kumto? Batista. Batista, da ong Batista nga kynmaw iti ba leh ïa u WW. Ba leh wrestling, wrestler. Batista. Sa shi kumto Batista. Batista Shooting. Sa shi. Te. Comment sa. Ngan ïa ban reply. Ïa tu khana stang apa. Time pass kan mo. Sngewtynnat ban ïa kylli, ïa tip iwei iwei. Sa shi phi long kumno. Phi dang pule ne, la trei ne. Phi dang marwei ne, la don briew, la don lok ne. Phi dang marwei ne kumno ne Batista Shooting. Te kine ki paralok kiba peit dang ïa shong marwei ne, la ïa don briew ne, dang ïa samla ne, la ïa tymmen ne, ïa don khun ne kumno mo. Ïa trei ïa u, ïa kta ïa u mo. Ïa batai lem ïa ngi ruh ba ngin ïa ïoh jingmut lang. Dere paralok. Te la kham miet dei, nga shu wan live beit ka da kham miet, la kham miet, shuwa ban thiah, shuwa ban thiah. Ka sha sien sa jan te ïa leit shei mo. Nga trai tang iti ba trei bylla sngi te ki hap leit, ba trei kam sorkar te ki ïoh shuti, ba bun hi ba ïoh shuti lut. Sha te kiba trei sorkar te kin ïa thiah sngi. Kiba trei kam lajong, kiba bylla sngi te hap ïa thiah kloi, hap ïa khie dang step, hap ïa leit bylla. Dere paralok. Shalan said hi. Yes, hi, Shalan. Hi, hi. How are you, bro? Bro. Yes, nga dei Bah Ajay kein. Joe Marbaniang. Kumno phi long Bah Joe Marbaniang? Phi khlaiñ ne? Sa shei Bah Joe. Ni Bah Joe sngew. Aju i la ju ïakynduh teng tharai nga. Nga dei na Bhoi. Oh, Bah Shalan. Dei na Bhoi mo. Sngewtynnat shnong Bhoi mo. Bun ki soh ki pai. Don ki kba, don ki sying, don ki synsar. Bun jait ki jingrep, ki jingriang, ki mrad, ki mreng ngi lah ban ri. Sngewtynnat mo ka shnong Bhoi. Kiba long lut ki soh ki pai da thung. Oi, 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 Dari. Khublei, Dari. Khublei. Te Bah Shalan kumta hi. Ka biang, ka biang. Nga sah Nongshliang Bah Jai man, oh, Bah Joe mo, sah Nongshliang. Nongshliang Nongthymmai mo, Bah Joe. Bah Joe Marbaniang, phi sah hapoh Nongshliang, Nongthymmai Nongshliang mo. Biang, biang. Te, kumno phi ïa long, phi ïa shait, phi ïa khlaiñ, bro. Phi ïa shait, phi ïa khlaiñ, ah? Biang, biang. Ïa u Bah Joe Marbaniang nga ithuh, nga sngew nga ithuh. Namar hangne hapoh live stream paw re ka dur ka dar em. Nga shu guess tang da ka kyrteng. Nga te nga khlaiñ. Te, sha phi ïa long kumno, bro? Phi ïa khlaiñ ne? Dari biang, oh, good, dari good. Kumta kein, haba biang, haba ïa khlaiñ ïa shait. Sngewtynnat. Kongsan dei kata hi. Ba haba ngi don ka met ka phad kaba shait kaba khlaiñ, te ngim lah khlem da ai jingïaroh ïa utei uba na jrong mo, ïa U Blei, kong nyngkong eh. Ba ngi don ka met ka phad kaba shait kaba khlaiñ. Ngi lah ban trei, ngi lah ban ktah, ngi lah ban bam, dei na. Very good. Te Bah Joe nga ruh nga khlaiñ, nga biang, nga bieit. Te Bah Shalan, hey bro, long ngan kylli ïa phi kawei, kylli beit se thar thar li. Kylli beit, da kwah, da don ki jingkylli ïa phi, kylli. Da phi kwah ban tip. Bah Joe ïa khlaiñ, very good. Te Bah Joe phi la sah shi Bah Jai mynta? Nga te nga la sah sha Nongrah. Te nga ruh nga sah mynshuwa sha Nongshliang hi, Nongshliang Nongthymmai. Te ngi la wan sah noh shane sha Nongrah mynta la jan lai snem tam. Ngi la wan sah noh shane sha Nongrah. Namar shatei ïa por sah shatei sha Nongshliang em ka khapngiah ka ïing kaba rit palat. Te ngi wan wad noh shane ba kham kylluid kham heh. Na kata ka daw. Dang sah Nongrah hi em. Hooid, hooid, hooid Baju, nga dang sah ha Nongrah hi. Nongrah hi. Te i Dari ong, to Bajei phi ruh thiah suk bha Jei, bha mo Jei. To Dari khublei shibun. Phi ruh sa nang ïai thiah suk ma, sa phohsniew bha. Ma. Good night, sweet dream. Bah Shalan. Hooid. Hooid Bah Shalan. Ngam dei shuh nga uba marwei. Nga la don trailer. La don handyman, la don ki driver. Ju, i ong kumno i Ju? Nga ithuh bha Bah Jei ïa phi, hooid. Khublei Bah Ju. Ba nga la sah ha Nongshliang ruh te mo. Phi lah ban ithuh. Te Bah Ju nga te tu ba ïatrei bad hep ïeit por ba dang sah phi ha Nongshliang. Phi kynmaw em? Kynmaw, kynmaw, balei ym kynmaw. Da la ong kumta lei kynmaw bha. Miss bha ïa u hep ïeit dei bapli. Ym dei re Bah Ju. Da ong kumta kynmaw ïa u hep ïeit lei mo, miss bha lei ïa u. Dang samla tang ba u la khlad noh. Ba ong te. Ym lah lei mo. Baroh dei ha ka mon jong U Blei. Ym lah ban tip ha kano kano por haba u mon ban shim, u shim beit. Ym dei re. Shu ïa sah tang ka jingkynmaw, shu ïa sah tang ka jingïeit. Ba ngi la duh noh iwei paralok mo. Ba ïeit ba thoiñ jong ngi. Dei re Bah Ju. Miss lei u pli mo. Bha pat khynnah mo. Long u paria. U kren beit kat shaba ïohi ki lynti syngkien. Bad u kloi ruh ban ïarap mo ïa ki paralok parajor ba sngewtynnat. Ngam lah ban klet ïa u hep ïeit. Te ha ka live stream jong nga duna bha ki paralok parajor ban wan peit namar balei ngam da nang than ban kren comedy. Te da ïa don ban ko la, da ïa don ki paralok ba ïa nang ban kren comedy te sa ïa comment mo, pynsamrkhie ïa ngi. Best palat lei hep ïeit mo. Dei. U paria te. Sa ba u kloi ban ïarap ïa ki paralok parajor. Ha ki khep ba eh, ha ki khep kiba donkam mo. U kloi te ban mareh. Da phah ei ruh u kloi bha ban trei ban ktah ban beh. Sngewtynnat. Te Bah Ju phi dang marwei ne la don briew tu sha? Bah Ju phi dang marwei ne la don briew ne? La don khun ne mo? La don briew Bah Ju. Ne dang shong marwei ne kumtu. Dang shong samla ne. Oh, good, good. La don khun iwei mo. Biang kein. Ïa khlaiñ em ha ïing baroh. La katno snem mo, la katno snem tai khun. A kham heh mo. Oh, dang saw bnai, mut dang shu ïoh shane. Biang, biang. Ïa khlaiñ niam pat ïeng baroh. Sa kren kein mo, da ïa khynduh ha lynti syngkien ha surok mo. Biang, biang, haba ïa khlaiñ mo sngewtynnat. मैं एक असिस्टेंट की हैसियत से ही समझती हूँ। इसलिए फिक्र मत करिए, आपको मुझसे भी अच्छा लगेगा। Ïa dep bam em baroh paralok parajor. Te naduh mynne ïa text, nga i comment beit tang baju marwei, kiwei kiwei, ki shu wan, ki shu leit, ki shu peit, ki shu phet. Te nga kyrpad ïa ki paralok ruh ba phi ïa wan. Te ïa comment kein, ïa tu khana lang mo. Kham sngewtynnat, kham heh ïoh, kham shngaiñ. Hooid to baje ngan sa kren mo da ïa. Duh hooid to, khublei. Te phi wan trei mynne baju. Phi wan trei mynne. Biang em ki kam ki jam te. Baju. Biang em ki kam ki jam. Shaei phi trei mynta? Biang, biang, biang baju. Sngewtynnat haba biang ka kam ka jam, haba ngi don ka met ka phad kaba shait kaba khlaiñ. Sngewtynnat. Pyrliur te long kham jynjar ki nongbylla mo, kiba bylla sngi khamtam em. I baroh hi, kiba shong dukan ha ki footpath, ha ki lynti syngkien, ha ïew ha hat. Kham jynjar hi khyndiat. Kiba trei kam sorkar, kiba bit, kiba biang, kiba riewspah, te ym donkam ban khuslai haba wan u slaw u pria ka lyer. Namar ka pisa, ka tyngka ka la don lypa. Shu thied shu bam beit, kham aram te. Hynrei isynei itu ba trei sngi, kiba kamai mynsngi bam da miet, ki hap leit bylla beit mo, da pep shi sngi ruh, haduh jingmyntoi shibun, haduh bai khaw isynei ki mo. Tang kawei pat don bok ba ïa don ka met ka phad kaba shait kaba khlaiñ. Tang kata hi. Lait na kiei kiei ki jingeh ban lait wat dang ban lait thut dawai ei, ban lait thiah hospital. Dei re paralok. Nga trei ha Nongshiliang hi baje. Tau ki biang biang hajan mo. Ïoh bylla hajan te kham suk mo baju. Kham lait bai kali, kham lait ka por. Dei re, da dei ba hap leit bylla jngai te hap beh por. Lut sa bai kali, da poi slem ruh la duh bylla. Lane shuwa ban trei la shah tim, la shah tla ki kontraktor. Dei re, ki trai. Kham suk kham aram. Ïoh bylla hajan. Te baju te nga trai tista bha mo ban trei ban ktah ban beh ki kam ki jam. Biang hi nang ïai trei minot nang kiew shaphrang. Sa kano sa kylla kontrak. Sa nang kamai bha pok pok mo baju. Nang sdang te hap trei shitom hi. Baroh hi long mynta. Sa ba dang shu ïoh lok nyngkong te mo. Dang ïoh khun ruh kajuh ka por. Dang ïoh khun rit, jinglut kaba bun, jingthied kaba man man ka sngi. Te hap trei minot, hap trei shitom, hap kunai ruh artat. Ym dei ban leh lut phut. Dara. Ym dei ban leh lut phut, ïaleh ban kunai, ïaleh ban trei shitom. Sa ïa nang ïai buh ruh ki jingduwai, ym dei ban klet. Ngi dei ban kynmaw ban buh jingduwai ha U Blei ban un ïalam ha ki lynti kiba bha, un ai ka met ka phad kaba shait kaba khlaiñ. Mo bojo. Nyngkong eh dang ngi trei shitom kano kano, dang ngi jynjar kano kano ruh, dang ngi lait tang na ki kam sniew, na ki paralok kiba sniew, mut suki suki ngin sa kiew. Suki suki ngin sa lait na ki jingjynjar, na ki jingeh baroh, namar ba ha ka jingim jong u briew ka jingeh ka don beit. Bad ka jingim kaba sngewtynnat ba haba ngi kiew suki suki, haba ngi sdang da ka jingtrei shitom na kaba rit. Da ïoh lypa em subang ra. Haduh jingïeit ruh long kumta. Haba ngi ïoh ka jingïeit da kaba buhrieh, da kaba tieng, da kaba syier, kata ka jingïeit em kaba ïaineh bha bad kaba subang bha ka life. Da shi ïoh pyrthei mynta te pyrthei phone te lah tip mo. Jingïeit ruh ïoh da kaba suk. Ban ïalang samla ruh ïoh da kaba suk. Hynrei ha ki por mynshuwa jong ngi te ym don phone, ym don ei, hap shu ïa kawang shithi. Hap shu ïa kawang beit da ka shithi. Hap buh peon ban leit ai shithi, lano kan poi kata ka shithi, lano ba ngin ïoh reply biang. Ym dei re. Da ïoh samla ruh da slang shane. Da itynnad ïano ïano ruh hap wad shuwa u peon. Mynta te tok da la wad la ïoh phone number mynma, la ïoh phah kylli dum dam, la ïoh samla. Ani tang na poh Facebook, Instagram ruh la ïoh lypa samla. Ha ki por mynshuwa jong ngi te ym long kumta. Da ngi itynnad hap wad sha itu i paralok ba jan bha jong ngi tu. Ha? Da nga hap pynlut shuwa, hap pynbam, hap pyndie, hap pynbit shuwa. Da la dep nangta sa ïaleh sa ban thoh shithi. Ani. Kynmaw ha ki por mynshuwa ba dang ïalang samla nga nyngkong. Shithi ruh ym da nang than ban thoh, hap phah thoh kiwei. Long shu ïathuh khana jokes mo. Ïoh lehse sha ruh la ju ja teng. Kumba nga ja mynshuwa. Te nga kynmaw. Mo dang khynnah te mo dang kyndeh. Nga shu ïaleh ban thoh shithi, ban practice kumno ban thoh, ban pynsngewtynnat, pynmlung mo samla. Nga shu thoh shithi. Te nga kynmaw ba nga klet ba shu thoh kai kumto ym dei ban ai, nga shu practice. Te por sa jaiñ i mei lap ta shithi. Te i mei te ym nang ban pule shithi. Te i pyni i pa kein, te i pa jong nga i hikai skul. Te pyni i pa i pule. Da la i pule i lap ta shithi. Te hamar ba poi nga na skul ha ïing. Tang hapoh baranda nga pat la buh kjat. I la sei da u dieng i la beh ïa nga haduh ani beh ïa nga balei beh. Nga mareh artat nga pyrkhat artat balei beh da u lathi balei wan ban shoh ïa nga. Nga sa kynmaw, oh, tharai lap ta shithi. Beh, beh ïa nga te phi pa nga ba lap ta shithi samla ba nga thoh. Ki por mynshuwa te da samrkhie sha. Nga tharai paralok ha phi sha ruh la ju ja teng kumta mo. Namar ha ki por mynshuwa te pat da don phone te mo. Ka phone dang mih dang katno mo. Ka mih bha de u 2015 man. Naduh 2010 hi. Te nga leit skul ha ki 2005, 2006. Itu i por te pat don phone re ha ki 2004, 5 mo. Pat don phone re. Te itu i por nga la sdang ban knieh kein. La sdang wad samla, la sdang itynnad kynthei. Te shu ïaleh kein ban pah ban knieh mo. Thoh shithi. Dei tnat mynta leit wad pion. Da la wad pion pat de hap pynbit te pion, hap pynbam shana, hap pynbam mit mit. Sa ban leit ai te shithi. Te kat ban ïoh reply, ni mynang thiah mynang dem. Sa mo khie ba. Comment dei. Te. Ta jingïathuhkhana kumno mynta. Ka dei ba jai pyrthei suk mynta te mo, suk lut mo. Ka jingjot ruh kaba suk bha ban ngat. Ki jingbha ruh long mo kaba suk hi. Ban jot ruh suk, ban bha ruh ka suk. Ha kane ka juk kaba mynta. Da phi nang ban pyndonkam ka suk palat. Khamtam ïa ka technology mo, ïa ki phone, computer, kine kino, ki TV ne kine kino tiar haba ngi nang ban pyndonkam ka dei kaba suk bha ka jingim. Haba ngim nang pat kaba eh bha sha. Long ka wallam ha ki jingjot te. Ka phone ruh da la peit than ki khynnah sha kim nang ban pyndonkam. Ki peit ïa ki bym dei bym dei pyn addict. Ïalam ha ki lynti ba sniew. Ha ki kam sniew. Mo haba ki nang ban peit, haba ki nang ban pyndonkam pat. Ïoh shibun ki jingnang jingstad jingmyntoi. Ki buit. Na ki mobile phone. Ndera, baju, paralok, paralok. Na kata ka daw ngi, haba ngi ai ka kino kino tiar ngi hap peit pat. Ki nang ne ym nang ne ban pyndonkam. Ki pyndonkam hok ne, kim pyndonkam hok ne. Namar ha kum kane ka juk kaba mynta te baroh baroh kiba ïariewspah ki pynthied phone barem barem ki khun. Mo. Hadien pat kim peit. Mo. Kim hikai, kim kraw. Kumno ban pyndonkam. Da la addict pat de, sa ong, oh, khun nga long kumta, khun nga long kumta. Sa shu ïa thap khlieh, thap shyllang pat. Tada. Shuwa ban leh ki ngi hap pyrkhat. Ngi khynnah mynta, class 2, class 3 la ïa bat phone, la ïa ïoh phone la jong, la jong. Por ngi mynshuwa te da la pass class 10 ruh. Pat ïoh phone re. Te por te la mih phone, tangba pat ïoh re. Long mih ruh mih te ba kham pat da dei kein ba long ïa u ba kham bit, la long bit kumtu black and white bad color kein kumtu. Color phone. Sngewbha ïa nga marwei marwei dei. Bad ini baju. Te. To, sa nang ïai thiah suk noh baroh mo, paralok parajor. Baju mo. Khublei shibun ba phi la reply, la comment, phi la don ryngkat ha kane ka por, ha kane ka live stream jong nga. Te kiwei ruh ki paralok parajor ki la wan, ki la like mo. Te sa ïa shem pat ha kiwei ki sngi. Te dei ba nga lait por te sa ïa leh live biang. Te kitu ki paralok kiba peit ïa kane ka live stream jong nga. Sngewbha sa ïa leh ban like, ban share, ban comment. Bad wat klet ban ym subscribe ïa ka YouTube channel jong nga mo. Kan long ka jingkyrshan ïa nga bad ngan ïoh mynsiem ruh ha kajuh ka por ba ngan lah ban ïaid shaphrang, ban kiew shaphrang. Bad ha kajuh ka por ki paralok parajor jong nga ruh kin ïoh ka jingmyntoi, kin ïoh ki mo. Ngi hap ïai kyrshan iwei iwei. Te tang kumta hi sa shisien, khublei shibun, khublei shi hajar nguh ïa phi lang baroh, ïa phi wei ka miet kaba suk kaba kmen ïa phi baroh lang mo. Paralok. Bye baju, good night. Bye paralok. Bye. Sa ïa shem biang mo. Good night. Take care. एक सेकंड, एक सेकंड। मतलब तुम ये कह रहे हो कि तुमने सारिम को प्रपोज किया है? नहीं, ऐसा कुछ नहीं हुआ।